Namar phi mynta ha ka election hi bun ki paidbah kim tip shuh ïa ka election ha kata ka dur kaba dei ban long. Namar paidbah hi mynta u tip ïa ka election kumno ban ïoh pisa ban leit thep vote. Kata dei ka intention jong paidbah ha baroh kawei ka jylla jong ngi kumba pa mynta. Na kata ka daw sien ba la mut ban khreh election ngi donkam ban kynmaw ïa ka spah. Hynrei nga ïa lade pat nga wan da kawei ka dur da kawei ka jingmut kumno kaba ka thong ban kong jong nga kumno ban hikai ïa u paidbah. Namar da ngi wan ha kata ka dur jong ka spah nga i ba ka jylla jong ngi ka jaitbynriew jong ngi kan sngewkut ha kano kano ka por. Te na kata ka daw da ka mynsiem ba rangbah da ka jingshaniah nyngkong ïa lade wat la da ngam don ei ei hynrei nyngkong nga shaniah ïa lade kaba ar nga shaniah ha U Blei nga shaniah ruh ïa ki paidbah. Na kata ka daw nga la pynkhreh ïa lade ban ïaid sha kane ka election. Taba nga ïaid sharum shaneng nga ïaid da ka bynta ka nyngkong dei ka jinghikai ïa u paidbah. Ka mut aïu ka jingjied ïa ki nongmihkhmat ha kano ka lynti ba ngin jied ïa ki nongïalam. Kata kaba nyngkong eh nga wan sha u paidbah. Nga i kumba pa mynta lada ngi ïaid ha ka dur jong ka spah kumba ong mynne ngi lah ban kut ha kano kano ka por kata ka jinglong laitluid jong ngi lane kata ka suk ka saiñ kaba ngi shem. Na kata ka daw bun ki paidbah ki kylli ïa nga mem don ei ei kumno men ïakhun ïa ka election. Ong shisha lada ngi phai ha kane ka juk ba mynta ka juk jong ka spah nga tang ka kam rangbah shnong shisha ngam bit ban ïakhun namar ngam don ei ei. Hynrei da ka jingstad jong U Blei da ka mynsiem rangbah ka jong nga da ka jingshaniah jong u paidbah nga la lah ban long kum MDC. Te na kata ka daw bun kiba kylli nga tang jingkylli na kata ka daw nga ong ba ka spah kam donkam lada ngi nang ban wan sha u paidbah ryngkat bad ki nongrim. Hynrei lada ngim don ki nongrim teng teng lada ngi don ka spah ngim poi shano shano. Shu mut mynta lada don saw ngut ki candidate tang ba don spah ngi tip ban jop tang uwei. Namar balei ki wan da kajuh ka jingmut sha u paidbah kumno ban pynbeit u paidbah kumno ban ai pisa u paidbah. Hynrei ka jingmut ka jong nga pat da ka nongrim kumno ban ïatrei lang naduh ba shuwa jong ka election bad kumno ruh ban ïatrei lang ynda la jop election. Kata dei ka thong ka jong nga. Na kata ka daw ngam don jingtieng ei ei wat la da ki don spah katba ki don spah ruh namar nga don kata ka thong kaba ha khmat eh ban ïakhun ïa kane ka election. Kumba long mynta bun kiba ong ïa nga o ïoh lehse ha kano kano ka por men sa shongthait lane men sa pep noh ban ïakhun ïoh lehse men sa shah thied kata kaba paw shabar kaba ki briew ki duh jingkyrmen na ka bynta jong nga. Na kata ka daw kat shaba nga ïaid sharum shaneng nga ju ong wat rai kulmar. Na kata ka daw lada phi katba phim pat shaniah ïa nga ïa kiwei ruh ym pat shaniah namar ngi don lai saw ngut candidate bym khreh ban ïakhun. Ïoh lehse mynta ngam thok ïa phi ïoh lehse kiwei pat ki thok. Kata kaba ngi donkam eh ban pyrkhat namar ka por ka dang biang. Peit u candidate u ïakhun shisha u ïaid ha ka lynti kaba dei hynrei ki candidate kiba ïakhun tang ban pynjop ïa u bym dei ban jop ki ïaid pat da kawei ka lynti kata kaba ngi. Kata phi i man nga ong kein ka pisa hi nga sngewthuh ka treikam ha baroh ka jylla jong ngi. Hynrei ban ïakhun election kumba nga ïakhun ruh ym pat don hi hapoh ka jylla jong ngi. Kata naduh ba nga ïakhun MDC ruh nga ïaid ha kata ka lynti ngam shym la pynlut shi tyngka ruh na bynta u paidbah. Hynrei nga wan da ka nongrim da ka jingpynsngewthuh kaei ka mat treikam ka jong nga. Kaba long mynta kane election ruh ngam shym la pynkhreh na ka bynta ban thied ïa u paidbah lane ban sam paidbah. Hynrei nga la pynkhreh tang kat ban ïaid lynti na ka bynta ïa lade bad katto katne ngut ki nongïarap ki jong nga ban ïaid lynti ban pynsngew ïa ka thong jong nga sha u paidbah. Kata kaba ngi buh khmat eh. Hynrei ryngkat bad ki jinghikai sha u paidbah kumba nga ong ngi la ïoh surok mynta baroh ki shnong jong ngi. Hynrei ka jaka ba ngin ïoh u surok ban ïaid haduh 50 snem hynrei ngi ïaid pat tang shi snem la jot. Ka jingbam sap ka paw ha kata ka bynta ka hok jong ngi la bam baroh 4-5 snem hynrei ngi ïoh ban ïaid tang shi snem. Kata ba nyngkong kumba paw ïa ka jingshna ïa ka assembly ba mynta ha ka jingshisha wat u jumai ban katkum ka plan lada wan u jumai ruh kam khyllem hynrei tang man shna ym pat dep ngi ïohi ba ka la khyllem. Kane ka la paw shai ka jingbam sap ïa ka hok ka jong ngi u paidbah. Te da kine kiei kiei kiba nga don ha khmat eh ban pynshai sha u paidbah ha kane ka jingïaid lynti ka jong nga. Ka jingjied jong nga ïa ka UDP naduh mynshuwa ruh ka jingïakhun jong nga ïa ka election MDC nga la don lypa ha ka party UDP. Te kum ka jingpynkhreh jong nga mynta ruh nga la ïaid na UDP. Nyngkong ka jingshem jong nga ka jinglah ban ïashaniah ha ka jingtreikam ha ki bynta bapher bapher. Khamtam eh ka jingïashaniah naduh president ki ha ki president jong district naduh na state level bad ki MLA jong ngi ki long ki briew ba lah ban shaniah bad ha kajuh ka por ruh nga i ba kane ka party ka don ka jingkitkhlieh lang na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh nga i ba ka sur jong u paidbah kumba nga ïa lade nga don ka jingthmu ha kane ka party, nga i u paidbah ruh khamtam ïa mynta u don jingthmu ha kane ka party.